Ka jingtmu jong ka sorkar pedeng banwanra ya ka Uniform Civil Code ne ka UCC kan kta shibun ya ka jinglong kerpang ka jaj benriu riet paj nadu ka kolshor ka riti dostor bat kumjuru kan kta ya ki paj riu lum la ong uba meral bonds im MLA kanong po. UTU MLA ula kren ya kane ha ka jing ya kendo bat kilat pathai khubor ha ka sau tarik naitung arajar arpaulai. Da ka ba penpau ya ka jing bom sngau ya hab jong u hadien baka sorkar pedeng katmu banwanra ya katei kamat hayeng dorbar thawan ka Lok Sabha namar ka jing tmu jong ka UCC kalong baka don tang ka wei ka an hapo ka ri India bat lada pentri kam ya ka nega kot kan sakta ya ka jinglong kerpang ka jaj benriu ha ka kolshor bat ha ka riti dostor halor ka ne kamat utei unong thawan ka jella uba mikmat na nongpo constituency ula ong bakum uwei na kidkhot syakri pajba syaka yeng dorbar thawan ka jella ula kentu jorru ya ki laingut kidkhot kane ka jella syaki arteli ki yeng dorbar kari kata ka Lok Sabha bat ka Raja Sabha bakin kren halor kane ka mat bakam dei ban kta ya ka jinglong kerpang jong ki jaj benriu hapo ka jella kumju ru na kaliang jong u kumud khot syakri pajba udap da ka mensim ka jing sngow kia halor kane ka mat bat unyeng persya ya kane bahorkit hordang kamdei ban treikam hapo ka jella bat baro ki jaj benriu hapo ka jella kin long laj luj kumba julong nadu kulong kuma Dokubli pi barot hagane ka por nga sokwa ban ai jingmut kendiat hakabedi bat ka wei naiki bil ki baka sorkar pedeng kadang don jing temu banwara hakane ka dorbar jong parlemen ka bangsa long shen kata gede halor ka Uniform Civil Code pika jing sedang habang ye keren cepang Uniform Civil Code dikila mention kepang apa ka artikel ka basau kusau jong ka reti penia jong ka ri ke jungi ka boong kumni penpule ka Uniform Civil Code for the citizen. The state shall endeavor to secure for the citizen a uniform civil code throughout the territory of the state. Ka keren tangkam tai ka artikel ka ba sau but ngi kum ki riulum ki ba don haga dong sate lami haga jelame khalia ga juni but ki riulum se ki chakaru ni don ka jing preserve la ne ka jing yada ka kerpang ya gerti ka dustur kendo ka siap ki customary law ka per ka king ni don namar kata kani gede ni ki mat ki ba kongsan hadu kata but ba lada ka Uniform Civil Code country kam ha ka negeri ke jungi kalong ka ba ma do kata namar bangi ngi don lala gi jong ki kom kiriti ki dustur ki bangi juyai bot kam tam ngi ko don haki ne ki schedule area ki bangi ngi don ka jingmut habadon gane ka Uniform Civil Code ka yong kamot ba kandon kawi bit ka an ka India ur halor ka wede bat ka songkha songman lor wede bat ka jing pelai san sieng ka divorce ka ko nang ta ka jing hiar pateng inheritance la ki succession ya jing don ki jing en ki kur ki jat ki kenja bat ki wi ki mat ki badan hang ni den amar kata la dangin pe ki jing long kerpang jong ka jai pendriu ko joki kam tam ki badan apo occident area kan kta sibun lada kaneka an country kam kamtam ngi don ka Christian marriage act kat praspan yu pu a don pa ni no du por pareng don gede ka ka ba long applicable du mentaru ka bangi ju practice ngi ju don kam jadi ngi ta kadau kalong sensitive bahagian ki issue ha ka bede bat kumno ban balada ka sorkar pedeng kan pentri kam dan kan pas ya kan bill bakan long an hang ti parlimen kumbala ban suthu nagaliang jong law department Ministry of Law la panjing mot ni tai naki stakeholder naki state ni tai but ba ngimpat tip ya ka draft jong ni ka bill du mantah mar kadang de ka anyro ka ba ka sorkar pedeng kadang mot panora kani ka bede ba kani ka phang ha ka snem ka bladep kadang bakala la don we MP apa Raja Sabha balawara ya ka private member bill ha ka bede bat kani tang bam syamla pas syamla menjur daki artli gi yang dorbar tawan parlemen ko di Lok Sabha bat ka Raja Sabha. Dementa ka sorkar pedeng
boleh lam de BJP ki don kar kom perkhat ban warak biang ya kene ke bil kam dei su ka private member bil kala de ke bil ke warak na ke liang jongka soka de nomor kata kat bekimpat introduce kene ke bil apo ka parlimen ngimpat tip komno kolong ki content jongka hal ki long hadu kan langi ki padon ki schedule area ngin sa exam ne amna kata ne kan long applicable ya baro ne pang ta ter ngim nang pan ong mar ngimpat i ya kene ka draft adu ta ke i ka pangamut pan ong menta kolong ba tang sio kene ka draft ni ban pule ban pitu ban sim ka stand dan re kumbala ban sutu kolong baik ba ladakan tri kam hi nakaliang ke jonga hi simet ne so bangim de ban priang ni ha ban keren kan bala ban penbet ban penlat kam tam ya kene kan dong bat kathan ke jungi marngi gidon ke jinglong ka bakerpang la itu kerpang ini wat ha constitution jong ke India po ka kredit ke ban riu ka 6 schedule tu karkom bat khando ki ke jingdon ke district council ke jingdon ki dor barat ki dor bar snong nang ta ki songkha songman nang ta ki jing her pateng ke khando ka siap ka land holding system ini fair na ki wi ki jaka ki badi revenue land ni de ke silulan bat kini kirti dustur kar kom long kar kom im jong yer pe per de nomor kata ngi habban penkre ile de ngi habban position ile de hak takar kom bangin habban ya dai ile de bat ngi kenturu long ba jong ne ka po ya ki member of parliament ki MP ke bulan buram gi jongi MP lok sabha ngi don armut ba ben sen pala bat I agat hasang ma MP po raja sabha I don iba WR Karluki bat kiwi ki MP na ki dong sa telam ini bat kiwi ki jaka kiwi ki state kiwi ki jalar ki ba persya ya ka uniform civil code ki don janamar kata kani ki khap ha ka ba ngin ha ban pek ta ka parliament kan le kom no ta ka ki ban don kam mat ban ya keren hang thi ki de ki MP ki ban forum ki jong ni kan tu ki bat ni I full support ni ro ngin kersan lor kan ne ba kam de ban khata ya kan ne ki jing long jing man ki an ki dustur ki customary law pengilan don ki bangi praktis adu mentah de kum wei ne ginong mikmat na ka jela na ka temri hoi ni na sngo ba ni persya ya kini bakam de ban trikam mar kini ki de ki hidden agenda ki ba ima ha ban pe kum bangi tip bang JLT jong ka sarkar hapo sarkar pedeng ki jing persyang ban tuklar ki jing persyang na kam ta ban kumno ban ya ka constitution jongi kam ta ban persyang ban musliang neng tai ki dok sibun ki hukum ki de ting ha ban fikir ha ngamut ban ong ba ki ke bro ki le ki sniu sudah ten de gidon ki kam ba sibun ki le ro de ka sensar pak ba ak demokrasi ka merit demerit ka don gidon ki jet bill ki bala penlong an ki ba yarap yu pak ba gidon ki jet bill ki ba penlong an ki ba kata ro ki ba len ki ba kata yang ni ki ret pat ting ha ban husia so pun kentu yang song senang ru kan di kamat ka balong sensitif bah kan ru ko pangi ha ban pej bah ban perkhat bah ki legal expert ki kau perkhat ki bidan ru ni ha ban perkhat komno bang ni teli bangin penne pensa ya kan ke jinglong tenrai ke jungi ya kan ke customary law ko pengidan ke her pateng kan bat khendo kiwi ki jingit ki jingbut ki jingrenti jungi hagi balang bo her Christian marriage act ni don tentang ada kani kan wan kemut bakawi ka an borok kawi keri kin marmenta ka jing ni don ki pek kum ki muslim ki don kan personal law board ke jung ki don ki jai niam ba per ki don mar kata aku bedi bet kaneru jing persang nak liang sekarang pedeng kalau pan wara abi ya kawi ka an ka ba jing sngau jung ai kan kata ba yang ni kum ki dong song sno ni haban perkhat kum no bangin yan ang sakamat ban ya dai le det kum ki nong mikmat kiba pi pat ba legit min don hasanda kiba pi pat ba ni le kat bala within the frame of the constitution as per law hapo ka ambit jong constitution hapo ka ambit jong ka an ni ha ben khun ye kene bagan penting kana baga jing long kerpang ga jungi ni ai ne ba kan ne hagi por kiban wan tang gini kentin kiba kendia le